Presiden jong ka Russia Vladimir Putin ula pensyai halor ke jingkeli bala kelia babalai ka Moscow ka shulong pedeng hakajaka bakan wan baik-baik banirap ya ka teran wad hadin baka US kala tombor ya kijaka tep nuklear jong ka Iran. Haba ka Russia bat ka Iran kiladon ka jingedai ka bajanbha labun peusnam. Uputin ula ong ba udang persyang banlong pedeng hakane ka jingye kan at namar babun bah kibriu kebakran ya tin Russia kisyong kisa ha Israel. Haka jingilang jong ka St. Petersburg International Forum ulaong ngakwa aban wanra hakmat jong pi ya ka jing sisya babalai ka Russia kalong neutral halor ka jing sya ther ka Iran haka US bat ka Israel. Kadaw kalong baha Israel lakumno kidon hadu million ngut kibriu naka former Soviet Union bat ka Russian Federation kibasa ha Israel. Kidai kibadang keren ya ka tinri jong ka Russia hadu menta. Uputin ula penremru ya kinong kentho kibabu jingkeli ya ka jinglong bayaine jong ka Russia sya ki parlok jong ka. Ula khot ya ki kinong penkiwin. Bat ula ong ba ka jingidai jong ka Russia bat baro arkijai benreu Arab bat kiri Muslim. Kalalong kabayadai perlok laslam bha. Da ka ba penkesan ba khatsan persen. Na kinong syong jong ka Russia kidai ki Muslim. Ula kadeu susu ba ka Russia kadairu kanong mikmat. Haka seng jong kiri Muslim ka Organization of Islamic Cooperation. Kani ka jingkren jong kalong hadin baka US kalapha ya ki bom bunker buster ki bakhya hadu khatsau hajar kg bat pelong ya ka Operation Midnight Hammer hakaba kalahiar thma ya ki jakash pai ba kongsan jong ka Iran kata Hafordo Natanz bat Isfahan. Utro mulai ro ya ki jingther ki sipai Amerika ya ke Iran baru ong ba kadai ka jingjob ka ba phla ha kaliang ki sipai. Baru lakam bagi cakabu nuklear bakongsan jong ka Iran kila sya penduk pendam no si sendon. Kum ka jingsiu kaliang ka Iran kala ther bun telikin amding persya ya ka Israel. Menteri kambari jong ka Iran Abbas Arakchi ulaong bakari kanam lek phai biang sya ka jing ekran yasuk ne sya ka jing telok tad hadu bakanda yo shwa ban pen phai kala kum ka jingsiu kaliang ya ki jing sya tombor. Ula ban rap baka Iran kala don lepah kami jing ekran bat day ka US bat ka Israel kibala pan bethai ya ki jing ekran. Shwaya kane uputin ula terwa ban penyesuk ya ka jing te kular ban nyesanga yaset hapdeng ka Iran bat ka Israel. Henry presiden jong ka US Donald Trump ula kentai ya ka te ka jing terwa da ka baong le yang nga kawai kum ka jing irap bat kata ka day pensuk shwaya la ka jong kabamut pensuk shwaya ka Russia. Pila ban kuslai pat yakane hadien laong Trump.